khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Jowai Municipal Board ka la sdang mynsam ïa ki dustbin pynlang ñiut ba lah ban pynïakhlad ïa ki ñiut kiba la rkhiang bad ki ñiut kiba jhieh. Ïa kine ki dustbin la sam da u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla sha ki san tylli ki dorbar shnong ka sor Jowai ha ka jingïalang jinghikai halor ka waste segregation kaba long ha Indoor Sports Hall ha ka shnong Chutwakhu mynta ka sngi. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Waheh ka Chutwakhu u Bah P Lyngdoh, ha ka jingïadon lang u Chairman ka JMB u Bah F War, ka Kong B Blah kaba dei ka CEO jong ka JMB, ki waheh shnong bad ki secretary shnong. Ka Kong B Blah ha ka jingkren maitphang ka la ïathuh ba ïa kine ki dustbin ki don ar rong, kaba jyrngam na ka bynta ban pynlang ïa ki ñiut kiba pyut bad ka rong blue na ka bynta ki ñiut ki bym lah ban pyut. Bad ïa kine ki ñiut yn wan lum da ki kali kit ñiut ki JMB. Bad ïa ka sngi kaban wan lum ka JMB kan sa pyntip hadien lyngba ki dorbar shnong. Hynne i por mon u khut da yong Assistant Waheh Shnong yong ka dong Chutwakhu, ma Lamlang Lanstang. Ite i dur i dar yong ka sor Jowai ka yong i. Tane te daw te nga da thuh o ïa ka scheme ka neibynta ka beautification of Jowai Town. Ko da ju sniaw i te dep ne te dang nin da dep khut tender i, ye phi check ha ka website yong ka Urban Affair ïa ka beautification yong ka sor Jowai yong i da dep khut tender hei dor iwa 12 klur 36 lak nin i sngi neibynta u bakla dur ïa ka sor Jowai yong i. Te hei jingitoh leh wa u pynbha pynmiat ïa ki surok hapoh Jowai. Ngam em kwah u man u repair ïa i juh chi juh. Mem kwah u man to u MLA mynta ha kane ka san snem leh u pynchna ïa ki surok, ha kata ka san snem leh u pynchna ïa ki juh ki surok. Nga kwah u sien da chna to minimum u neh ïa 10 snem. Chanei. Dep ne te ïoh no concentrate cha kiwi te wan ki lain. Te ne te daw ne liang yong nga da pynpsiah neibynta u pynchna ïa kine ki surok hapoh Jowai ha kane ka smart road ko ong ngi, ha kane ka World Bank, na ka World Bank ka wa kam wa 33 kilometer kine ki surok ki existing road ki wa em hapoh Jowai yong i. Ïoh siang noh katkam ka modern technology. Nto de kam i por wa rim u siang de ki bru. Hynrei u siang de ka machine. Ko wa kam ka quality ko man cha highway. Kate to ko da lai chakhmat ko ïoh luti jan boi kat ho ka dang prepare ngi DPR. Hopefully boi by January kate leh khut tender noh ngi neibynta u siang pynmiat ïa kine ki surok ko em hapoh Jowai yong i. Te juh i por leh kam ong ne ka um leh to ka wi ka wa waroh waroh hapoh Jowai da thrang da angnud ki. Neibhah ka um leh man ko em kam bun ne ki nongshong shnong bun heh i jinglut dun ne mynta u thied. Te kwah u pynkhana ïa phi ni sñiaw kmen u khana ïa phi wa ka Myngot Water Supply Scheme yong i. Ko da ki phaw snem katto ko da sah teng. Te kam man katte da man ko lai chakhmat ki pumping machine yong ka da dep test lut, ki man ko da biang, ko da dep pump i da dep test i, kam man katte waroh da biang ki ne liang ka pumping machine katte nang check ïa ka pipeline nang hi. Neibhah da bun tylli ki snem ko da dep siang ni pipeline da bun ki wa jet ki wa pai da bun ki wa da chah pynjot kam ter ter ter. Kane te daw dang check ïa pipeline. Kam man katte ka um da dep test i da lai ko da poi ka hakhmat dem tring hi. Da wan ka um hakhmat dem tring. Te kam lai ki ter ter dang test dang test. Te juh i por leh hadien ka jingïachong meeting o. Wow, the executive engineer yong ka PHE yong ni electrical ko pait ïa ka sor Jowai yong i. Ong i o, ki hadien ma ka dep kreh kam yong kani ka Myngot Water Supply. Te kamon da bun nong jingïoh um yong i nongshong shnong hapoh Jowai. Ong u chema neibhah ïoh sñiawthuh bi kani ka scheme hei por wa rim to ka change of source kani. Hep u change i rukom tan um kani, mynchwa tan kini Myntdu, katto tan kini Myngot. Te kate dang hi u change ka pumping machinery to ka juh. Te ne te daw lada kam pump i mynchwa kam te hi u ïoh i pump. Te pher ka quality ïa u, hynrei ka quantity u ne ka juh. Te wat kani leh katni pynthut bha ka pump yong i ne bai leh la 20 snem to ka juh ba ki pumping set. Te hadien ne te wut wut te nga lai ïa chem u PHE minister yong i pynsñiaw ïa u ïa jingeh. Hei jingïatoh wei te, te dep ne te te kyrpad ïa u, wa nga sñiawbha sanction phi wut wut. Hei jingïatoh wei ki pumping machineries leh neibynta u khnang nga kwah ka sor Jowai yong i da lor u ïoh wei um ko miet ko bha. Hynrei jingïoh um quantity wise leh to ku. Te Te wut wut dep ïa sngewkmen khana ïa phi ha kata la wut wut ïoh ïa ka sanction. Tang man katni da dep khut tender ïa kine ki pumping machineries sa sor poi don ïa contractor. Te ïoh luti side by side tang ba poi kum ba poi Jowai ïoh install ïa kine ki pumping machineries. Ki chnong Jowai ki ym toh ruh kat ïoh ka um ba miat ba bha hynrei ïoh ka leh kham bun chuh chuh. Te hei jingïatoh wa ka mini secretariat yong i leh dang heini ka taïew da dep sanction ki ïa ka mini secretariat yong i ko 45 klur ko wa jan hynñiew December dang i pynbeit u Chief Minister ne ma kwah u Chief Minister ong u kwah dang nga u wan wa wai u nongrim ïa kani ka mini secretariat yong i ko daw chna haitai ha PWD compound ko wa pynsuk ïa ki nongchong chnong yong ka sor Jowai yong i. Ko wa da ïoh i ka man katni da man ka sor Jowai yong i ko khynñia. Te bun na ki office ki wa dang chong wai ki wa mih tip ka step man ka wi nei daw wa ïoh thaw wa chna i permanent office heini poh Jowai daw duk u lai chi ki wi te wan chi jngai ni sor Jowai. Hynrei dei jingem yong ka mini secretariat u ïoh i wan noh haitai chi thaw wan ko pynsuk ïa ki nongchong chnong heini poh sor Jowai yong i. Te jooh i por leh neibynta wow ease ïa ka traffic yong ka sor Jowai yong i da ïoh i da dep ïoh sanction i ïa uni u bypass u na Khliehtyrshi wow connect ïa kani ka ïing kieñ ha Tre Ïongriang. Uni la da dep ïoh sanction i, ka sanction ko ïoh i por kam 97 klur. Te da dep khut tender i te dang nin dang ïa klam u engineer dang kylli u dang slem mo u allot phi u kreh khana u ïa nga toh ka allotment toh ko da dep da em ka company ko na Arunachal ko da ïoh ïa tu surok to u te leh slem da ïoh u te hi u sdang ïoh u kreh dei ïoh u te dei jingem ïoh u te leh ka jingkhynñia ïoh kani ka traffic ko em hapoh Jowai ko i leh u pynduna u duna ka chibun ko u ïarap ïa ki nongsuk ïa ka lai ka wan. Ïa tang ha ba ïadei bad ka ñiut lane ka jhep ba ngi trei napoh municipal board, hynrei ki don kiwei kiwei ki program ruh bad ngi la ïohi ba haba nga la shong hapoh municipal nga ïohi ba ki duna bha kine ki jingwan ïa ki briew ba kin shim ïa kine ki jingïarap kiba ïoh lyngba jong ka sorkar. Kine kita ki government welfare scheme. Te kine ki government welfare scheme kin ïoh bynta ïa ki briew hi baroh khoit jong ka sor Jowai. Kane ngi shu pynïaid lyngba jong ka municipal, hynrei kane ka dei ka government welfare scheme kaba wan, kane ka Deen Dayal Antyodaya Yojana National Urban Livelihood Mission, lane ki khot ka DANULM. Kane ka dei ka urban, hapoh urban area, hapoh rural ruh ka don, kiba ngi khot ka national, ka NRLM. Ïa kine ka long kumjuh hi ka rukom pyntreikam. Te ïa kine ngi kyrpad ïa phi kiba ïadon ryngkat hangne ban pynsngewlem sha ki briew shapoh shnong, shapoh thaw jong phi baroh ba kin dup ïoh ban pyndonkam ïa kine ki scheme. Namar ki bun ki jingmyntoi kiba ïoh lyngba jong kine ki scheme. Ki don kane ka social mobilization and institutional development haba ki form ïa kine ki self help group. Namar haduh mynta hapoh Jowai hi baroh kawei don tang kawei ka self help group kaba la kot lane kaba ngi la dep leh grading kaba la ïoh 10,000. Tang kawei. Hynrei lada phi peit sha ki rural areas ki bun bha kiba ki la ïoh ïa kine ki funds bad kiba la ïoh ruh ïa ki jingmyntoi lyngba jong kine ki schemes. Ka don ruh ka self employment program kaba ïarap ïa kine ki urban poor. Kam dei tang ïa ka group, kam dei tang ïa kine ki SHG, hynrei ïa ki individual ruh ngi ïoh ban ai khnang ba kin kyntiew ïa ki kam ki jam lane self employment ïa kine ki briew. Haduh mynta ngi don 26 tylli kiba ngi la sanction lyngba jong kane ka scheme. Bad ïa kine ki don kiba ïoh 2 lak, ki don kiba ïoh 1,90,000. Kane ka shong ha ka jingdonkam jong ki bad ka application bad ka jingtrei jong ki bapher bapher. Ngi la ai ruh ïa kine ki capacity building bad training ïa ki street vendors, ïa ki training ïa ki SHG, ki medical camps kiba pher bapher. Ïa kine ruh ngi leh lyngba jong kane hi ka scheme. Ka don ruh kata kaba ngi khot ïa ki, kane kaba ngi khot ïa ka employment through skill training and placement. Mut kiba ai ïa ki training ïa ki briew khnang ba kin dup ïoh ïa ki jingtrei jong ki, jingtrei jingktah kiba pher bapher ba kin dup ïoh ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Kine ki dei ki programs kiba ngi la pynsdang ban pyntreikam, hynrei ki la bun nangne hapoh Jowai hi ki dang duna bha ki briew kiba wan shim lane kiba tip ba ki don kum kita ki program. Te nga shim ïa kane ka kabu mynta ka sngi ba ngi ïa don ryngkat hangne ban pynsngew sha phi ba ki don kum kita ki program. program ruh. Lane ban dup ïoh ban wan ïakynduh ïa ngi hapoh municipal, ban dup ïoh ban batai shuh shuh ïa ki halor jong